Mon lang. To peit no ong no phi pyrkhat shuwa ki pyrkhat. Wei nga sngew ïoh por ruh ïa slem hini na. Mo da mon nga da. Isa, wa pha i cham phi sini la wa cham skwah wan phi wa kwah u man phi. Kam nga wi ka yong nga ka wa nongri nongdai nga chirta. Kam ong lo stang phi yow yow suk le slem yow suk phi. Kate hoi ma i man phi yong nga. Da mon long hor sngew pher phi nga. Nga kar u man u khon ku buduk ku buduk ku khon swet khon rang lei. Ngam ye u pdiang ini u tyrwa phi. La nang sngew ïa to ki hadien habud te ej pyrkhat wan ngi. Isa to phi sngew bha. Kat wa nga la kai ki tih ki bru ku cham pap hei mano. Nga la sngew kwah ïa u man phi. Kam ku wi ki yong nga nga la kwah ba ki tih ki jynjar. Nga la khon wa khon wa duk khon wa duk hei te to phi sngew bha pdiang. Kam kyntait re kam ong lu slem ïa u suk phi. Da mon lang to peit no ong no phi pyrkhat shuwa ki pyrkhat. Wei nga sngew ïoh por ruh ïa slem hini nang bun ki kam u pyndep ïa yung. Mo da mon nga da. Ki basan. Belum kan kena thre pha, ata thre u, than sele anta. Pha ïoh anta ruai. Kat u ïoh. Ta. Song tu sali no ga ni u lom jong ka ma. Ros rum re tha. Phi dep jang te basan. U dep re nang yang pha. Ba mi yang. Subar mo. Lu sui sino thai kosan. Lu sui kita sta sa kera ba sa tiar ba. Sa er poi ke ke sinai. Yor ka ang ku lai sang in mo. Tep ka tene ku ang ni hem duwai sang ko. Amo be he yung lai se. Yak kai. Mana si pada poi sa. Ïoh ba dang la ini sa si luk ti ba ka pho to ang nga u la si ba da u belum belang ne dap ja dap jor to. Nga sa ba harbang to phi bam he to nga kwah la ke sa isa. Ïoh kam em i ke he ïoh i sa ong ba sin ne ïoh la. Ke isa kam to he ïoh ka la em ko ïoh la rap a dwar ka ka ke u la ki la khan la ka dwar war ko. To bang re na u la ke la ro ka he ïoh he. Ïoh khang dwar khlem te har kula mo se. Jngai chna da ang. Tur khynnah ko lai ke waroh ta ka chngem semer ta ka tur sa chngem ko. Isa, to phi sngew bha. Kat wa nga la kai ki tih ki bru ku cham pap hei mano. Nga la sngew kwah ïa u man phi. Kam ku wi ki yong nga nga la kwah ba ki tih ki jynjar. Nga la khon wa khon wa duk khon wa duk hei te. Kamno sa u pdiang o. Sngew teng ïa u pdiang o khlem khynnah ïa biheh. U bha te dei khynnah ïa biheh jan lada ong kamno kamno le. Phi wisa? Em ra sa ke ïa ri. Ïa long ngam ha te song la te. Wisa. Nga skhi kwah u la ke sene pha win pher la ke song ai. Kan tuar sa mut u lai song phi han. Poi phi. Ste be ong ham pyrkhat u sla. Er nong bei u saw tngam u saw teng pha u song ha ïong smiar pha le. Oh, em. Te nga na sakhi squad nud la sini dia pha du wa. Rene u ta threi, rene u ong wa lut than sele ndat ïa pha pia ndat. Nga sakhi sa sñiaw. Rai pha ong jan dam pha la u la. Ïa poi pha da la da ngan ne. Bei he em ong wi phi. Tang ur chem chrai phi nga lu ong bei wi phi. A khon ïa mut ong ïa nga ïa khui ïa kham chrai. Ong khon ïa ong phi sa sñiaw suk o. Tu da mon lang bei he. La du ti por nga chong ka bei he yung la. Hi pha ka liu nga te dum tu la nang pha ka liu nga. Te sñiaw rai o bei he. Kam em ruh pdiang o to wa ka wa sñiaw man bru chem pap o. Te sñiaw swe o pdiang. Isa ka te jong am nga chkai bei sang pdiang o. Te u to i da her khro ba khana to u pai phi nong sumar. La ïoh i phi ro bru wa biang to ka biang pat lam em ba khan na pyrthai nei. Te la ïoh phi ro bru ma ïai pha hi te so cham phi ong kam tu jong em ka biang pa kam tu ma ïa bru ngana. Kat kam u sñiaw wa ka jong em. U tu da mon lang la tu khna u bha hi. Jong chem rei jong man bru khlem kor tu bru wa tep hi ka jong sem wa ma ïa hi ka biang pa jong o. Tu wa dok wa dok hi kam pha kam me hi. Te kyrmen o ini u Blai pyn ïoh pha o. Te khon u ong pdiang lem tep o tang pai ka nuksa jong pha. Lai ka nuksa jong pha. Kam no jong em jong o jong pha te la ïoh pho biang u ngam than da li le la khon ïa tem khang o kane wa bok nongrim u Blai. To em u nong sumar ha pyrthai ne. Te hai be nong be he u pdiang. A khon. Kat i tem than ba sñiaw pha nga wa he nga mano elem to ka be he hok pha nga le sñiaw kam nga kha pha. Te mi sa u pdiang ba o ka bei u pa pha la la bneng tai u da u pai suli ki ka jong ka siam pha mi sa sin da jet pha o bro si sin da ma ja pha o o lem ho em sin ar sa pha mi sa u hoi pha khan mun ho ei ben mun ho ei kho pha te khan ong pdiang o nga lo ong pdiang ne pha u na nang kan ne ar khlem ko tang wa te bi ka pha na sem te ka moi sa haden kam nong man. To he khublei shibun. Te sa nga ong khan wa mir pha kam pha sñiaw pha nga sñiaw ka te la kam nga hok man be pha pha ra chani pha nga la chani pha sa tang wa kwah khan chwa pha u pdiang tu bro kwah da nga kulam da nga ïoh mar kam no jong long kam no karo kam no i kynten jubab nga ka be he pha mo be. Te pha o ïa chem o nga wa pha te mar kam no rai u khmat ïa nga kam ka be he pha mo be. Dep dep pa si yung lo bei. Oh, da dep o, te yang chwa, abu psiar ma, rap khiang de. Da dep. Te ne ki tir dep sai lut. Ate. Ka dan yang dan pha. Oh, san. Ka la smar sang phai ka khoi, ka tang hoi bru, hoi bru khoi pha. Ka ñiad jong, ka ñiad sem. Lu sui sana ka. Ka tang khoi jong. Ada pu sa ten la la sang dan. Pha da wan ke te. Wan si sa ni liang, hoi sa pha. Tai ka tu bai ke rah re. Ya ba, ya ba isa jong. Em hai ka po chong ko. Ka. Chong ko lai ne khna pron ka. Ïa ngai ïa kynten hmai san. Wa bhai sa, wa pron ka. Em khna pron sa ka.